Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Western Jazo. Mentak singi nakaliang jong sen ichunai F ni don gijing tmu ban ye kendu yaw director jong gehel wadon ha Shillong nakabenta ban ai jing ujor lani ka jing thok ban ai complain na markat kum ka RTI ka bingyo na office jong DMHO Western Hill haka shitrik banai besau arjar artuar ngilap ba kadon gijing thungkam sop lani ke illegal appointment ya ki staff haki department per jong ki health department badon po West Chantia ya kini baleng ombak ki dei ki illegal namar ba la appoint ki claim da khot advertise wa ya kini ki post ke baar pat la appoint ki kini ki priu ki bompat dep ya ban pule lani bompat dep ya ka district selection committee ni ga DSC kabalai pat kolong ba yakene ki claim khot ni ki claim conduct wat ka exam ro tenagal yang jongi kum geseng ni dap gijing sngo si bat gijing sngo khia ga bakrau namar ba kurpom thungkam tungjam hapo bajela jongi nyo i ba kamlong bolong transparency ba namar labat bor be da ki officer ni yo la si ya don tilang bat ki minister ro ngam pat tibi kata te yakini ki perlu la appoint na do usna daingu te nagaliang jonga kawei galonga jingkeli ba bale hapo ka district ngidon ni yakitu ki kena ki bala pas ke DSC bedang don ka waiting list lada long ka bakir ki bali kim khot shwai gini ban bali kim appoint shwai gini ki DSC ki bedang don ka waiting list bali kim khot pat ki wei tes kawei ro nga sngo ban ong ba kini ki kena bala pas ki DSC bakin sngo ba ban wan shekmat ban terwa leni ban ujor lang ban dawa ya ka hok joki ba maki kila pas ka exam dei ban thum shwa yaki bat sekawero hadin ba ngila mi nang ni ngin sei kendu yo director ba untar nen no sisen don imtai di yaki ne ki briu ki bala kila thung na du usnem arjar khatsau bat yikini ki briu ro yikini ki staff ro la appoint da u la appoint da DMHO jong ka West Chantia ulit u doktor bianglang lato te yikini long ngin ai jing tho no how director jong ka hel ba un gani kam ngina kaliang jong seng ngidon pat de we kalat kelenti ban ujor kam shenang tang kata Kumki di ban ai tang RTO kenang ba makiru kin kondok no de exam ken la kimla ban kondok de exam ai mat tre shwa gini ki bala de pas wa ya ka DSC